Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hadian baka CCTV kelayo banyak kendo ikinong pelas ngi ki pasyong basa athan sokra bat ki bala penpau laki jong ki jing namar ka jingkhang basipor lani ka lockdown ka balayat menta la shitayo tam menta pat ka CCTV kelayo banyak keren sabat UMLA ka sokra konstituensi ba Gavin Milliam ha ka jing ekran ba utay UMLA ulay thu bah sokra ki don 10,000 kandai spa san phuit li long yeng bat nakine ki don 10,000 nyop south li badan ration card kat ba 8,000 praspa nyop terlipat kim don ya kakat ration kajing menta ka bami ulaong badai ya kito ki bom don ya kakat ration handai ulaong pat bana kaliang jong u un sathaw kilat kilinti kumno banirap ya kiling ba ka SRWP scheme ka ba sarkar kalamang ar pusan lak tengka ya WMLA hakani kapor bayakon persya ya COVID-19 uni WMLA ka soraw la yathu ru ba ha konstituensi jong u kidon art ligi blong ka khat arsenong light kro CNRD blong bat kasyela bholagan CNRD blong henry kumba kalong mentau loong ba kinong bela ki bela dep ban register ledi ki duna bha bat ki don tang kumba saus pa ngot tam ha ka we ka blong uloong bala jukun tu nadu menchwa bi pat ba kin register ledi ha pok nat labor henry minta pat ki nguthu ba kalong ka badan kam namar ba kito ki bela register ki yo shi ha jatang kastayo kum ka jingerap na sarkar nalor ka pension bat ki we ki jingerap nadu ba lakhang yu do yong Ausam azakat saurika onbel NGT ni yang tu ba ki pajak ki lazang ban chef ya ka fokus ke jong kisha ka tourism industry ban ngai isha ba ka da kisha haru atata andre komentar mo pikeli mo pi ni stu kombalong menta omde tang tourism industry andre all forms of industry kalak ta lon ban ni sotu kan ke impact kamde tang ke jela ka jongi lani haka ri jongi ane sotu kan ke impact kalalong ni haka berthei berkoi balai namang sotu pamenta nyele persya ya kan ke jingpang COVID-19 ting yo i bani sotu sai kadar ba komba kalong menta ke impact haka economy ni sotu kaladon ka jing abang ya phai si economy joka state ani joka ri ani joka perthei prokowe reng yu i ya kinong enam jong kiri bo pher ya pen bana ba om ban si ban implement ya ka lockdown ha ki benta ki bo pher jong ne perthei amang i so thu ba ka jing em jong ki brio kalong ka ba kham ko dor ki om ba human lives are more important te om ban si ni so thu ko malong menta ka lockdown la implement hagi benta bo pher wana kalyang ka jonga kwa ban kintu ni ki pajba ban burom ya ka negarai jong ka sarkar namala implement khnang ya ka ne lockdown mangi so thu ni don kamlang ya ka jing trelang nadu ki nations ani giri ko bo pher yo i menta ni trelang baro banyale persya ya ka ne ka jing sapriam jong ni jing pang COVID-19 habangi page dang henemen step nyo ha news tang hari India ka jongi kan rus pa ki belong infected now ni ujing pang COVID-19 ban nyo komba san phungut ki breu ki layam nakadaw jong ni jing pang hapel thei hi baro kowe komba phralak above 8 lakhs ki long infected na kan ni jing pang COVID-19 pat komba sau ko 8,000 ngot ki layam nakadaw jong ni jing pang tingi so thu pangidon ni gajing kerman ke baskem larangi hi baro ngi trelang ngadu ki pajba hi kaleng ngi trelang ni don ni gajing kerman ke baskem banyale ni pangina banyale persya yakni gajing pang COVID-19 ni don kamplan yak gajing trelang namar kumbalang mentahi ni so thu ngi yoi bakala saprang kaleng hoy will keep our fingers crossed nama hadu ini sngi ki por bomenta ompat don kawe ka positive kesu hangne haka jela ka bai ke jongi but ngakalyang ke jong government ru klasim ya ki precautionary measures ki bo pher ban persya ban pe bakino gilat ke linti khnang ban khang ya kane ka jingpang
hakane ka jela ka jongki hande kila pen kre lesi omlang batai yaki ki pala banja hadin habut hande na kaliang jong sarkar kila long ban pen kre na benta ki paro te kum ka sarkar hing yo I kum balong menta kila shim kila kilinti ki babun ban yarab yaki priu ki jongi hoi ni so thu ban na kaliang ka jonga kum unong mikmat khamtam na saki constancy kiba long kiba hab babun na pedeng kishnong kiba hab apo ki rural areas ni so san ai sipun ba kipat ba kila ya ut anam nomor ba kumbalong menta ni so thu kapala ka singil kimna ban mi sakmat nomor ka jimpatri kame ko lockdown kiba babun ba kipat ba kiba im khamtam hi than nong kendong ni so thu kidi taki hand to mouth laborers kiba treatment step bam damit ting so san ai sibun yakum kini Hebrew bat ngi so thu kalakta berkal impact da shisha khamtam ya kini Hebrew kibaduna ya kajingjo tingyo I ka sarkar ka persang men implement I ki ka persang banyaram I Hebrew hoi hagi pai ba ka ki thanyong kendong ni ki pai ba jong jelai progowi ni kong ka pen bana ka bai dei badu khau PDS layo pansam sha ki jaka baro jong ni brai march bar ho ni brai bomentaru akani katayo ko bomenta nila yo I ba kin salif no hakani katayo ko bomenta ni so thu kadon hi ka jing haka bai dei ban pen poi yo khau marmar simpori ka to ni ski subo de ki lef ki wholesale nang ni nakasus banra segi thanyong kendong minimum kumba alsngi ka simpor wait namangi suthu khamtam ki constancy ki jongi ki don ki jaka ki bakham long remote lani ki bakham kendong ne na sarkar ka persang hi ka bala kalenti ban persang ban penpoi ya kani ki khawling ba ka PDS kat bala ban ngi kerpat ban ngi kentu ki wholesale ban ngi suthu omla ban len kum ki wholesaler ki kendo la ka jong ka jinge na ka leng ka jongki amangi suthu abai dei ba khaw PDS su kadang involve ki manual labor kumalong menta ki labor su babun na pedeng jongki na kadau jong ani ka jingpang babun na pedeng ki bhai masam ka jongki ki la pha ban wan yaki salayang masam tingi suthu kadon ka shortage ka bai dei bat ki labor su ka bai dei ba ka benta tingi suthu ban ka leng ka jongi hi kum kinong mikman na ki constancy ki bapher ni hap suthu ni hap kerpat ki pai ba banong ki bayai sha banong ki bajai jai bat na kalian ka jong sarkar hi ka shim ye kinu gilat ganti banwan ra hi ya ka jing piching biang na ka benta ki pai ba ta bangi pai kru pai dei na kalian jong sarkar na kalian jong labor department na hab appreciate ki officers jong labor department baro ki blai tre met department sim ki baro tre minot akawe ka por sha ka we pat nila yo I babun na pedeng ki brio ki bara debt register ha ka building and other construction workers through welfare board ki bala yo e jing arab dang heneng dang I ko kor kubor ba kumba san hajar ngot ki beneficiaries ki bala debt enroll hapo katu ka building and other construction welfare or under building and other construction welfare board ki la debt yo ya ka jingmang jo sarkar ban yarab e to ka sheja tingka sitayo kum kalan ban ajing yarap yaki khamtam hakni kapor baki shen jingi ta ka baidei ba to scheme no yeso thu babon na pren ki paiba khamtam hagni gi singi ki por ki blale kilada ki krem da sim khia nyo I habang ya page ga guidelines ka baidei ba to scheme ka enrollment ka jongki ka one time registration fee ka batang sipotin ka jingsiu ka jongki ka pamala banai mana ka banai ko masantingka ho ya ki por ki pomensua ka de life hotingka ndai ba yo I bagi brio kamdon ka positive response ki brio la persang ban penhial sa ka santingka ndai wat ka taru hadu ni singi ki por pomenta haswa banjai ka ne ka jingjia haswa banjia ka lockdown yo I bakam pada don ya kata ka positive response na ki paiba habangi pe nyo I kumansu anuksano ak baide be constancy ke jonga don altali ki block ki bahab po ne constancy kalait kro crash non block bar ka shela bologens block bangina panjing ken na ki hadu kini gisngi por bomenta asya banja kan ne lockdown tang kumba sos pa ngot
na lai kro khra song block bat kumba 400 to 500 na shala bologanj block kila dei kibla dep enroll hapo kani ka scheme te kumbalong menta ki pajba hapa kila yo I ya ka jingmentoi jong ni ka scheme kila angnot ban enroll hendai ngi sothu ba ka sarkar ka to por hadien balja ka ni lockdown ka klamna su ban enroll ya bobon ba ki beneficiaries hapo ka to scheme ba ki bobon ba ki benefits jong to scheme ki long ki khon ki kiti ki jongki ki bala dep enroll ki yo ek scholarship ko ban managasnem ka debt benefit na menta ka family kumjo ka pension hende ki pajba jongi kumbang ju ong teng na kaliang ka jonga ka ro shoi la di ni so thu teng ni ju kindet benriu andala poi ka harindang teng ka mento shu tingi so thu kini ki long kum ki jingsneng na benta ka jongi kum ki paiba banang ni sakmat ada don kinu nu scheme ki bopen banana kali jo soka ngem dei banting namang ni so thu hi ka soka kami sakmat ban ai kinu nu scheme de na ka benta ka jing toi hi jo ki paiba tingi so komen sibon na hini sngi ki bladap tang ni teo bladap na kaliang ka jo soka lingba ka labor department in collaboration with the revenue and disaster management kila wanra sakato go ka scheme pan baparo kinang balasngi kila ban enroll hapo kan scheme dan kamban dial tang yung number 1070 but hadin bakila implement ka to scheme yo I ki don ki defects kindian marhaba dial you to 1070 ka line syagane ka number kala long busy atu tata namang iso thu kala long overloaded kaleng ki bro kila dial unit number henry nakaliang jo sarkar dang mencisngi kala penmi e karai ba ngidon kam lam ya ka jingi lang bat ki nongelam snong ba penmi e karai ba ya kirang ba snong dan kam lam ya ka jing lang ha ka bede ba kani ka scheme dan kam ban verify de kirang ba snong ma hapo kani scheme na batai shai hapo to scheme dan south ki criteria ka baning kong kalong ba ki nong belas ngi ki ba enroll hapo kani ka scheme kalong ba kim nom day kitu ki bladap ban register hapo kana building and other construction workers welfare board lani ki batre master role hagi department ki bopero ani ki casual workers ki bopero hapo ki department bopero but khamtam ni so thu khamtam shne thanyong kan ki jongi kim day ki bladap ban enroll kum ki job card holders hapo ka scheme sispas ni tingi so thu nakaliang ka jonga kerpat ya kiram basnong banyak alam ka ketika mon ha bai dei pakai scheme ban la airu daga direction hapo ka to scheme baden persang ban submit bad dei ban submit hi hapo ka lai tarik yakni scheme hapo ki block offices ki boper ho ni yo I baga sarkar kam pachim la rai ka no garit naman ni sothu dan kam man yo sha kanungot ki register panagalang ka jong sarkar ya sikan system ngarai kan no la ban ai relief yakini kebashim nana tenagalang ka jong sarkar hi sothu ka sim hi no gilat kilinti ban pelsang hi ban yaram yaki pai ba kum hangani nga por jong jing e ban nagalang ka jong iru kum kinomi khaman ni yai kerpat be ni kintu ya girang basnong ban ya alam ya kakti ka dang kti ka mon kum hangani ka por mangi sothu hi baro ngemi sakma ban ya peitlam ya ka bahaka miat hake imnang kasalang dan kam palat ya gajing trilang kum hagini ki por ki bamenta nakalen gajong ni kum kinong bikman in hak persang hi ban yawat kilinti kilat kilinti ban yarap yaki ho nakalen jo sarkar kala de penpana menin paling pa jong ka SLWP jong ajar apo apoi kin samang apsanak nagabenta jongi kum kinong bikman ban yawat kilat kilinti kum no ban relief yakni ki pajba jong ka konsensi hi parakoi tenagalang ka jongi hi ngi sothu khendia ngi semjing e kumbalong ka konsensi ka jonga ka sora konsensi ngi don kumba sipo jar knais pa san poi teli ki longye hapo kan konsensi don kumba prahajar nyup saumot ki bla depan enroll o ki bla depan yo ki kadrosion ki jong henry dang don pat sekumba arajar plus pa nyup nyo ki bam pat yo ya kata ka kadrosion te kumbalong menta hing yo I hayo hat katno ka long ka basem jinge khamtam hak bai dei barkini ki bam yo khaw no corrosion hoid for the time being at least kini ki badan ya ki ration card holders ki
kamlong sustain kendiat le si kilala ban pendap hi katut ni sngi la ni kan tuan ni tayo hendai ka ba kham sem jing kalong ye kini ki bamdan ration card namar kum balong mentang yo i ye kini bamdan ration card hawan ban thiet na open market the open market ro kum boklai i kini sngi bladap bar hadu ni sngi pementah kat no ka jing long ka jing rush hang ni hapo sol shalom ki pai ba na ki than nong kandong ki nong di dukan na ki than nong kandong ki wan change than sor ki jong bane persang banwat ya kita kumyu khau ki essential items ki bo phero phe man yo ban ra sno kandong man yo ban di bat biang sathi nang yo i bon ba ki jing bat mentang in saya don ya meeting ki review meeting jo ki special district le si kum kini ki paro in sala ban des ni meeting khnang bangin la ban streamline ya ke system